Ka CEC jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement ka la shim ïa ka rai ban dang ïai bteng ban dawa pyntreikam ïa ki issue kiba dang sahteng haduh mynta, kaba kynthup naduh ka Inner Line Permit, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India, bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam nalor kiwei kiwei. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang jong ka CEC ka HANM hynne ka sngi Palei ha ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha Mawkasiang, New Shillong. Ha kane ka sngi ka CEC ka la ïoh ruh ban jingthymmai ïa ki nongkitkam jong ka seng ba kynthup naduh Vice President, Secretary nalor kiwei kiwei. Jong ka HANM CEC ba long mynta ka sngi ka la ïa phir, ka la ïa phai ïa shibun bah ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Bad ngi la don ruh ka jingïatai kaba kham khluit bha namar ba kum ka jylla Meghalaya ngi la dap 50 tam tylli ki snem naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla 1972. Te hynrei wat kawei ka issue ba ïoh, ka don ki jingïakhun, ka don ki jingïathir ïatai na ki district, na ki district president bapher. Te ha kaba khadduh ngi la shim ïa ka resolution ba ha une u snem ban thymmai ngin hap ban leh da kaba tyngeh bad ngi la ïa rai ban ïatrei shitom ba khnang ba kine ki daw bah ki daw san kiba ka jaitbynriew ka jylla hi kawei ka la angnud ngi dei ban ïoh. Kata ka dei ka ILP issue, kata ka border issue, ka dei ka long pending, bad ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi Garo sha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Hawai ngim lah ban len. Ka sorkar MDA, ka jingïalang NPP ka la pass ïa ka resolution ïa ka ILP ha u snem 2009. Ka la pass ïa ka resolution ha ïa ka ktien Khasi Garo ban pynrung ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India ha u snem 2018. Te hynrei ngi la ïathir la ïatai ba ka sorkar Meghalaya ka la pass ïa ka resolution katba ka sorkar India lyngba ka Home Ministry hynrei pdeng hi kam pat shym la implement ïa kine ki aiñ lane ïa kine ki mat ki jura kaba ka jaitbynriew ka la angnud ha kine ki phew snem ba leit noh. Te na liang jong ngi ka seng la shim ïa ka rai ba ngi hap ban trei shitom, trei bor bha bad hap ban leh da kham tyngeh khnang ba kine ki jingangnud bad kine ki jingthmu jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi kawei kin long kiba jop bad kiba seisoh. Kata ka dei kawei kaba ngi la ïathir, ngi la ïatai bha. Bad kaba ar, na bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam jong ka HANM ïa ka jaitbynriew ïa ka jylla hi kawei, ngi la ïoh ban appoint lane ban thung ïa u General Secretary ba thymmai, kata u dei u Bah Klang S Thongni. I dei i General Secretary ba thymmai jong ka HANM CEC. Kumjuh ruh ïa ka post Vice President, nalor ba ngi la don i Bah Nelson Karbani, i Senior Vice President. Ngi la ïoh ruh ban pynskhem ha ka CEC i Bah Will Sohshang, ïa i Bah Bawan Nongsiej na poh Mawlai, i ban shimti kum u Vice President jong ka HANM Seng Kmie. Bad kajuh ka por nalor ba ngi la don ïa u Secretary, ngi la thung ruh sa ïa i Bah Will Sohshang kum u Assistant Secretary jong ka HANM Seng Kmie. Bad ngi ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam, ngi la thung ruh ïa i Bah Binos Marsliang kum u Publicity Secretary jong ka HANM Seng Kmie. Bad kumjuh ruh ïa i Bah John Sangma ngi la appoint ïa i kum u member jong ka HANM CEC naduh mynta ka sngi, ba in long i dkhot ba pura jong ka Central Executive Committee. Bad ha kane ka CEC kaba ngi la ïa thir la ïatai bha, ngi la ïa pyrkhat ïa kiba bun ki issue, ba bun ki mat kiba kum ki bynriew. Ngi la shu ïa khih, shu ïa ksait, ngi la shu ïa pynlong ki rally kiba pher pher, ki public meeting kiba pher pher, jingthang pynshop kiba pher pher. Te hynrei haduh kine ki sngi ba mynta, kine ki issue kiba kum ka jaitbynriew ka thrang em shem pat la ïoh ha kane ka ri ka jong ngi. Te kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh bad ka jingsngewkhia na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, na bynta ka pateng jong ka jylla Meghalaya, ngi la shim beit da ka rai ba ngin hap ban leh ba tyngeh, ba ngin hap ban ïa Ïatrei bor ba long kaba long, jia kaba jia, tang ba kine ki issue kiba ka jaitbynriew ka angnud, kiba ka jylla ka angnud, ka long ba ngi dei ban ïoh beit ha u snem ba thymmai wan. Kita ki dei ki issue lane ki jingïapyrkhat jong ka HNM ha kane ka CEC ba mynta. Kiba la pass ïa ka resolution baroh 60 ngut hapoh Assembly na ka bynta issue ILP. Hynrei kaei kaba ngi don ka jingsngewkhia kum ki nongïalam jong ka seng, ki pass tang hangne, hynrei ïa ka jingkhang hangtei hapoh Delhi, hapoh Central Government, kim lah ban leit tied. Namar kata kum ki nongïalam ngi don ka jingsngewkhia. Bad ha kane ka jingïalang jong ka Central Executive Committee, da kawei ka sur ngi la shim ba kita ki nongïalam jong ngi kiba ngi la shaniah, ki 60 ngut, kim nud ban tied ïa ka jingkhang hapoh Central Government. Kum ki nongïalam ngim banse, ngi hap ban shim ïa ka synjam ba ngi hap ban tied ïa ka jingkhang jong ka Central Government ba ka dei ban sngewthuh ba kane ka issue ka dei ka issue ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Te kum u General Secretary uba dang shah jied shen ha kane ka sngi mynta, nyngkong nga khublei ïa ki para nongïalam, President jong ki district, President Secretary jong ki circle bapher bapher, ba ki la shaniah ïa kane ka kam ha ki tyrpeng ki jong nga. Bad na ka liang jong nga, nga don tang kawei ka jingangnud, kata ka long ba ai ka jingshakri babha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ïohi shibun kiei kiei kiban sngewduh jingkyrmen ha ka sha lawei jong ka jaitbynriew, hynrei da ka jingtrei shitom bad da ka jinglen lade jong ngi kum ngi, lehse ngi lah ban weng